Ya kane ka story Lashim na ka drama Crash Landing on You. Ka story ka sedang kumne. Ka seri ka di ka kun baruspa. Ba ukpa jongka uba peniat ya ka company fashion. Hapok South Korea. Nadu bala ino uwe ubreu. Ba kerteng usong John. Laya jet mai no ban peniat ya kata ka company jongki. Ukpa ulajit ya ka kun jongka ka seri. Namar ka jeng long sisur. Bat ka jeng trihok jongka. Ha ka ju kapor. Ba ka detang maka ka kun kente ba marwe. Bahkan hiar pateng no ia kaspa ukpa jongka. Henry kihin mention rang. Bat ka kmi jongka. Kimon ya ka seri. Bahkan peniat ya kata ka company. Namar baka detang ka kente. Bahkan peniat da maka. Ya ka company jongki. Ha ka we kesengi. Ka company jongki kila sena ya ka parachute. Bat haswa bakin di pajba. Kila ya tes ya ka ban syong ha uwe ulum. Ka seri kila persyang dalade. Bat rengkat kinong tre jongka. Haba ka seri kala syong ha ka parachute. Kensan lawan kala air ka bajur. Kala air tornado. Kalawan ban belut ya kitiar baro sya sun. Kensan lara ya ka seri sya jengai ba. Bat kala hap ha ka we ka klau ba kenja. Kensan lawan uwe usipai. Bat ula pen api pistol ya ka. Ka seri ha ka banengkong. Kala sukmen. Ba kayu ibru ha kata ka klau. Kenang ba kila ban nyarap ya ka. Henry uta usipai uong ya ka. Ba kade ban hiarno. Ka seri kala hiar bat kala hap ha usipai. Usipai ukeli. Pide mano. Bat piwan le ayu syane. Ka seri ka ong. Ngasa syane syajan. Hapo ka South Korea. Henry ngam kuak ban yathu ya pi. Ya ka kerteng jonga. Usipai ulengo. Ba ka seri kade na South Korea. Kajaka bahap ka seri. Kadai hapo bordar. Hapo North Korea. Usipai uong. Pide ban syakem. Haba pila poisane. Kane kajaka kadai ha North Korea. Ka seri ka kendet. Bakala poisa North Korea. Ka North Korea bat ka South Korea. Kide ki arteli kiri. Ki bayasun bahana du minshua. Hadu menta. Baka jengya rungya mi jongki. Kastrik bah. Kamtam ka North Korea. Kam jusya ya kiri nungwe ban wanda ka basuk. Hadu kine kisengi. Ka seri kalamut ban petno. Mario sengau ya ka kerteng ka North Korea. Bat kala sengau shifting. Bat ka ong. Ngapoi syane ba ngahap na ka parachute. Babe kal air ka bajur. Henry usipai uong. Pimla ban pet da ka basuk. Bat ulamut ban kang ya ka. Kensan ulang ngat pen ban ha ubom. Bala debriam menshua. Namar kata kajaka. Kadai kajaka balariam da kibom. Persyak ya kibarung bean. Uta usipai uba kerteng. U kapten ri. U kapten ri uong. Sumar bha. Kane kadai kajaka. Kabadon da kibom sudah. Toki lej IT no yalade. Hakmat jongkaan. Kinsa bishar ya pi. Basaya tu hok ke kabar pila poisane. Henry ka seri kam sengap. U kapten ri ula sei u radio signal. Kensan ula penhapno hapo Ha kata ka wadud. Ka seri kala shimyo u radio signal. Bat kalabu biang hapo Ka seri ka ong. Toy rap yanga. Chano ka jaka bangawan paino. U kapten ri u ong. Tole syakmat. Pat pai syakaliang kadyang. Kadon ka surok hendau. Bat yai persyak syata. Pat pinpoy syakari jungpi. Kensan layo sengoba perta uparlok u kapten ri. Ka seri klapet no. Habalawan uparlok jung u. Bat usyam. Ba u kapten ri ulangat ha ubom. Uparlok u kapten ri ulayarap. Panweng ya uta upin jung u fuse. Da kajing start jung u. U kapten ri ulalaj Na kajing bethe jung uta ubom. U kapten ri uong. Kadon ka we ka kentei. Kabalalaj pet menta. Bato ya syapang kadyang. Kiparlok u kapten ri. Kibal apa trol ha kata ka klau. Hapo ulan bordar. Kilawat ya ka seri ban yok kem. Henry ka seri kem paisyu syakaliang kadyang. Kumbalo ong u kapten ri. Namar ka suthu. Bahkan saya syakem ha kisipai. Lada ka nge ya ka ba uong. Hadin ka jingwat ya ka. Kim simlap din syu. U kapten ri uong. Ngenwat no syakaliang kamon. Basa pret la ka jong kalenti. Henry wat nom siat pat ya ka. Ngin syukem im ya ka. Kensan kiyo i ya ka seri.
bakala pet syakmat barok kila be bat pertayaka kaseri kala pet syakmat ban pelaj nak kti jong kisipai kala kiar kat bala na kata ka jaka babu ki bom bat kala poi ha kata ka jaka ker ka baret uwei usipai uhaban siat yaka kaseri kala kiar ya ukuli bat kala kelon samadan haba kaseri kemud ban cross ya kata ka borderline kamyo ya ka jaka ban cross kala ya susu syakmat Henry kisipai kim lap din syu bakala poi ha ka Dengerson ha ka jaka ka bama hadin janmed kaseri ka yoi ya ka we ka snong na jorong uta ulum kaseri klakmen bakala yoi ya kata ka snong klamud ban lej ban panjing rap no na kata ka snong baka yoi onda kala poi ha kata ka jaka kaseri ka kendet bakata ka snong ka kenjar jarjar om don bru ubami tang uweru hadin ka yoi ya uwe temen ubasyong bat ukna haka kalimasi kaseri kelapan jingirap na uta ubriu bat ko ong to ai ka mobile jung pi bangan pun bru menta Henry uta uteman ulej la kelenti kem kren ya katang si kentin ru kaseri ka yoi bakata ka snong kam don laj wala ki don kipus elektrik kesan hadin lame ka laj ayo sngeu ya ka jing pen bena baken len o ya ka exercise ha kata ka janmen ayo iya ki kenti sudah bat ki kena red ki balik ya ka exercise kaseri ka lengo ba om don tang uwi usin rang ru hadin kaseri klayo sngeu balawan ki sipai kelari sa kendong kesan lawan uwi usipai ulak hang ya ka kaseri kelapan jingirap yo u ban pelat ya ka kaseri ka itu ba uta usipai ude uju usipai bakaya kenduk hapok lau pakerteng u kapten ri ulay lam ya ka sayeng ha kaju kata ka snong ulas ngosen e ya ka ula aja kari ya ka sipor bakan sabat u bat usaplan ya ka ban kan yo balik paino syala ka jong kari kata ka snong bakisa kadai ka kwartar jong kisipai hapok kanut Korea kadai ka jaka basak kisipai bat kilok jongki rengkat bat kikun kikti jongki hadin lawan upara lok u kapten ri haying jong u ya thu baka kentei bak ya be kala yap ha kajing aksiden namar balalap ya kamet yap ka we ka kentei bom itu dursyu kesan lawan kaseri uta usipai u kendet baka don penban hangta lawan salai ngut kipar lok u kapten ri kisipai bat u kapten ri kala keno baka seri kelak bandai kanong sentian Henry ka seri ko ong wat keno yang nga bangadai kanong sentian ngalawan poi hang ne banga hap na jerong ka parachut babe kal ka bajor kita ki perlok sipai u kapten ri kila susun e ya ka bat kila kular ban aja kari ya ka klem daya tu hanoru lada don batip ya ki baki buri ya ka briu bana sau Korea kita kisipai kisadon ha kejingma ya kakam baki bat kila ruban syarai penrem hakmat jong ka anya North Korea kalajaru ba upara u kapten ri ulai yap rengkat ki parlok jong u ha kajing aksiden kali u kapten ri ulai ino ya kaseri rengkat ki nembut jong u ban pet lem ya ka bat yalade ulalek ban kendu ya uwe u kolonel u bakerteng u cholgang ba unwat jing tip batokit ya kajing yap upara jong u Henry ucolgang umon ba u kapten ri unlek kumta namar demo u badan ketiba peniap ya upara jong u ucolgang uba trei haka security department udei uba bamsab bat uba kayi bean badan ketiban lek busina seblak ucolgang ulapat uti ya u kapten ri sanong ba pong yang hapok kanot Korea bat unwat jing tip ya kakam jong u chata kenang ba unom tip ya kakam ba ule hadin ucolgang usyam baki nongbut u kapten ri kilawan na kaying jong u ucolgang ulat trais new yaki uong ka e kakam ba piwan na kaying u kapten ri ki paralok u kapten ri ki ong ngiwan bandon kam ban fit yaki pat na kaying jong u ucolgang ulat target ban keput ya u kapten ri namar u kapten ri uwat ya kajing sisa syapang jong u
ucol gang ula pen bena ba unle ya ka hau inspection hakata ka quarter basa ke cipai lakang persa ya ki parlok u kapten ri makin don hakaying jong u wei u parlok ula pun ya u kapten ri cha nombak pong yang bat u ya thu bakin le ya ke inspection hakaying jong u kapten ri ula kuslai ula shimwai da ka we ka kali ma pendon kam da ki he officer hapo North Korea ubadon ya unombar nyo arkandai nakman panwan man pelat ya ke seri hakaying jong habalas nang ya ke inspection hakaying u kapten ri rangkat kita ki kente ya po kasnong habaki larung sakaying sa u kapten ri ucol gang ula kendet hakapor balip lat Henry ladon pat kalat pa penme haka kamera u kapten ri bat utep ba u kapten ri udon sanombak pong yang bat usutu balak bandon briu hakata kayeng ondala wasaudongnya ka kamera u kapten ri kimlap bat kilap saya ke klat badang sudah penon kam u kapten ri ula penherster ke kali kiba penyat ya ka trafik isyam ya ka kali ba penon kam da ki he officer kila pelat ya ka kali u kapten ri ba unyat kilut marway man burom ya u ba unya ya kata ka kali ba penon kam da ki high level ha ka jakasa u kapten ri kila plit ya ka we ke jengkhang chapo ka ba u kapten ri usaj bu jengbam hapo kata ka krum lalap ya ka we ke kentei ka balaburi ila de chapo bat kata ka de ka seri asyapan apistol ya ka seri bat la hukum ya ka ban mi ka seri kelas shifting bat kelami nang tanah ka cakari lakili jengkili ya ka seri Henry ka seri kam ajubab kensan lawan poi u kapten ri ulawan syakmat uong penhap ka pistol kane kade ka samla jonga ngilamun ban ya thono pimdon hok ban pen apistol ya ka samla jonga ucol gang uong kade ne kane ka briu u kapten ri uong kade na ka division 11 nombor dar South Korea ka division 11 kade ka jaka ka badang sensar ka North Korea hakita kipor kita ki kentena kasnong kila lengo bat kimtep baka samla jong uru ka salang kasnong jongki ucol gang ulami no da ka jing bomsuk ka mensem Henry udang persang ban wat jeng tep ya ka seri la ka dayna na kata ka jaka bayatu u kapten ri haying jong ka seri hapo South Korea kila kuslai baka seri kamon ying shu habalawat ya karu kiklam labdin shu haying jongki kilang ngej baka seri kalak banyap no ukpa ka seri ula susi bat ukerman baka seri kalak bon wan pai hakano kano kapor Henry ki hinmen jongka kilak men baka seri kelaja bat ki kwa baka seri kenja no si sendon namar ki bisni ya ka ba ukpa ulajit ya ka seri panlong kanong penyat haka company ukpa jongki hadin kata kapor kita ki kentei kilawan ban ai ki jeng ai sobha ya u kapten ri u balawan duty na jengai kabadai karukom ya ki kentei kabadai ki lok jong ki sipai baki deban burom ya uno ubreu u bawan duty na jengai hadin u kapten ri u ong ya ka seri ngala yarap ya pi ba pi de ka samla jonga wasui banga ong kumta ka seri ko ong kuble shibun ya ka jingnang jung pi ba pila jubab kumta jing sisa ngalade ban pinsitom lane ngalade ban yapru hadin kita ki kentei kila kwa ban yade parlok bar ka seri Henry ka seri ha ka banengkong ka kentaj ban yade parlok bat ki ka seri ka tip na u kapten ri bakari hapo North Korea ki miok ban penon kam lai loj ya ka mobile lane ya ka internet wat ya ka boarding elektrik ki haban penon kam da kapor hadu mentaki sengi hadin kata kapor ucol gang ulo ong ha unong trejong u am chania ya kato ka breu baka sa haying u kapten ri hilig bu utiar rikot hajan ying jung u batos ngap ka ka baki kren bat wan ra ya nga ya ki jing sisa u parlok ucol gang ulang nget kumpalaya thu mau u
Pat usngap ya ke bagi keren haba usdang barikon ha ka banengkong uklem yo sngo bagi keren syapang kaseri Henry kia tukhana ba u kapten ri menshwa ulong unong tem ubat tebet ba u shailet bantem syakari Switzerland ha ka wi kesngi kala deiru kapor ba kasamla ba shisha u kapten ri lawan paina Russia na kijing pule kasamla u kapten ri kabakar teng kasiodan kasyamba kakali u kunyi jong u lara da u kapten ri kasiodan kalarai manwan shimno ya kakali na u kapten ri kabadai kakali u kunyi jong ka bad hakajo kapor man kanwan man kendu no ya u kapten ri hapok kotar hakata kajaka ba usa pitip ngadon jing mut bakum no ban pen pau ya ka tangam kwa